Ki para bangit beet ki balong ki dekhot jong ka balang Presbyterian Mauro bat ki para bangit beet ki bani ki wei pat ki balang ki bajuya senglang bat ngi na ka wei ka teo shakawei ka teo ban shakri ublei ki para bangit bat ki parlok ki bakmi bat ki bayo sngowi ka ni ka jia sengling ba ka YouTube channel jong ka balang ngi ai kublei pi baro aka kerteng ka ba koridor tam ka jong utrai bat unong penim jongi uji sukris bat ngi pediang sobhai pi shakani ka jing shakri ka jongi ublei ban ngi duai bo bleun kur khui kan ga jing seng kan long shisha ka jing jubab na lor ye gi jing angnut ki jong phi I nongela me ga jing seng ba di ban sami ko khubo na ka tien ga jong blei I de I temen besan jong I temen besan de bleum ramsdam temen besan ngi pedang sobai phi sha ka pulpit jo ka balang ban ngi duai bo bleun kur khui phi ba pin sami ko khubor na ka tien ga jong blei ba banela me ga jing seng ru hakaru kom ka ba en penjan ningi sho blei bad bakan long jingker khu men sim na kabenta changi ubleun kur khu ye temen besan de bleu am ramstam ye ka yeng ka sem ka jong I bad ka jing shakri ka jong I yo blei ku blei shibon na kabenta ka buram ka jong blei amen ku blei shibon pastor ye ki kentin pediang ka jong phi yang nga ba ye ngilang baro ki bedon ha ka ni ka yeng ka jong ublei Kaktin jong blei ko ong hakmi kababha bat kaba itanat katno bagi para kia shonglang hakabayaso kawe tengni duai Trai wan hajan jong me hakani kano pai sngi hakani ka sngi kaba krau ka sngi kaba khut ka sngi ka jingjop thiau ko jong me ban shakri ban mani ban pandon buram maru ban pediang ye kaktin ke em ke jong me trai ngi duai ye ke jing pen kentang ke jong me ye ke por hi barok ke wei nado ke sedang hadu ke bawah no jong ka bagi ke barok kin ban pengin pendap kalong dak jilam uman si makhut jong me tisne ban kerkulangi barok ke badan ha ke ying jong me bat ki wei ru ki bape ling ba jong ke YouTube channel jong ke balang ipan ngi dem ba ngi duai ha ka kerteng jong Jisu amen Ngine sok tilang ha kajing ruai ke basan spa nyau pusan kajing ruai ke basan spa nyau pusan Hishakri ublei lukin rat yaro pen pau jing pen em ha perthei baro ka kerteng badan bor uji su pen krau ka hima ka jong u hangi kelapau baro kitkot kajing ruai ke basan spa nyau pusan Shakri utwai luken ran yaro pen pau jing pen em ha perthei baro ka kerteng badon bo uchi su pen krau maka chong u hangi kalapau u sen shar u play ban pen em ula shangi ula jan yu pun ula Upalam uchong u riwaya ro ka krau ka jing ben em uji su rayo jing ya ro you play tam kaburom jungkun yang in perkacam ki
angel pun hengru kiyaro ya unang pron kimani kitembat kingu ya ungin ya tem ya ungin ya ngu katonun jongi atwai tu pen blue kampulom banyaro ujisu ngin an jingu ya ujunom onsen sha lemwan Hashua bagin pai coble hagajing duai ngan pen sngau nagi atli ki benta nakan nikaktin ka bakhut jong blai ya ka bagin laban syam nak gospel jong Lukas kelanang ka bakhat pra mat ka dkhot khat pra hadu aplai kumju ru nak jiti shiki hebru kelanang ka bakhat wei ka dkhot khat nyo hadu khat khandai Te uway unong sensyar ulakali ya udaong. Kunong hikay babhangan le kumno bangan yo ya kajing bam jukut. Ujisu laong hau. Balay bamekot babhaya nga. Omdon ubabha hanreitang uway ubaublaiken. Metip yaki hukum. Wat klim, wat penyap, wat tu, wat sakhilam ler. Buromilokpa badal kami. Utiu letu yakini baro ngala sumar na bendang kena. Jisu te habolo yasngau yakini ki ekeru ulong hau. Sakaway medang duna. Tu kino tu dino eke baro kat ba medon. Tu samru haki beduk. Te menyo kajing kencaukain habeneng batuan bud yanga. Hendai bolo yasngau yakini ki ekeru ulasngau si kadai naba ulong ubaruspa. Dagajengeng u Abraham balatenju ya ulaknya aingu ya Ishak haoi utahi ublala pediang dakabakemen ya kita kijingkular ulaknya aingu ilukun balakhamarwe haba ulaong ha Ishak onkot usamba jongme udakhen ba ublei ulala penmipat wat nakibayap nang taru ulayok pediang pat ha kajing seriem tu beliau gerku ya kaba pulih nak ketin ke im ke jong u tengin pai chublei ke jing duai ku pa jongi ubah beneng ublei badap ika beneng sedrong bad ublei badap ika kendau setebian utrai ubak lemame msem melong ke ekeru ke balalong melong ublei bot kenran ukli jong kabalang ukli jong kerempei kerstan jongi baru try jongi met bad gimen sim jongi uba batru ya ka jing im ke jongi hakiling hokti ki jong me ngi penret ngi pendam ngi mani tang ya ka keteng ke im bad ke badan bor ke jong me bari ngai ngo ya me ku pa bangila banwan hakmat jeme leng ba uji sukres bu try uba de leng ba jong bagas nam jong kolong ka jingka ke jingeda ya kita ke jing telot ke jing tingit jongi baro Barkas nam jong Jisu kapan kuit par ya kita kiringkang ki pala jengi baro baringi islan banuan hakmat jeme ukpa jengi babneng baringi aingu bangilang ki khun ki jong me ngai ngo yeme ko kanran namar ki jing don khat jong me lambat ngi hakri katayo hi bar ko we habang lalaban pendap ya sibur ki kamram jongi hak jengi dei jongi baringi ka do hakri ka kendo malais ne ruban kirku ya ki jing sekri jaga balang hakri ki me po ya Bar melekir khuru ikirim peng kerstan jongi hakajeng aksa jongi hakajeng em. Wada peleng sibun ki para bangai jongi paman. Ya kajeng pang kajeng sistom kajeng kajeng kendo bagi kendo aying sam. Rengai ngoi me ko try me khot i jongi
ban kiu kumne hakani ka yeng ka bukhu jame ban syakri ban mani ban pendon berom ban pen krau tang ya ka kateng be em ko jong me ngai ngome ko kan ra bakat ne ngila ban don hakani ka yeng ka bukhu jong me ko trai ringkat bar ki para bangai jongi ki ba page ru ling ba jogani ka YouTube channel jaga balang idwai ba mis ne ban ker khu ya kani ka po na do ka sedang hadu ka bawai no jongka men ker khu ya ka wai pa ko ki banta na do ki jing dry semen sem ki ya ban wai ban ban hair ka khating snei jong me men ker khu ru ya ka jing pului ka tin bo em ka jong me men ker khu ya ki jing dwai jing khot ker pat jongi bat men ker khu ru ya ki jing ai jongi bangin ai se ka kam jong me bat kham tam e ko try ba mis nei ban ker khu ru ya ka tin ka ba em ka jong me ya ka ba me don ban kren hap deng jongi ha ka ni ka no phai sngi try ngi dwai ya ka jing don kat jong me lembat ngi nadu ibarat hadu ke basan tam ko try ai ba ka jing don jing hak ni ka yeng jame sipor kan yo ban pen tamai ya ka jing mot jing berkhat bat kham tam akan pen klan ya ka jing long masim ko jongi kan mau kerpang ko try jisu nam ta ki para bangai jongi ki nang don menta hak yeng jing smar po hospital ni ha yeng ki don hap deng jong jing sitom ka bamla banwan baki la banwan ko try jisu ka sikani ki yeng jame ideng dua ya ka jing snai me nam ta jong kiru ang idwai nam ta ki la temen ki la no agarta ki bidon hagi sem ko tra jisu istay ban ker khu ki ru ban pendap ki da ki jing keman umasem kho jme trangi duai nam taki wepat ki para banget jongi lagi long do ki khon samla ki long keme ki long pa balarang ba kumjo ki bala jingai no na ka ying ka kho jme kum ga balang ko tra jisu ngi ngolam bat ngi so khia nam ta jong ki ru kumjo lagi duai ko tra yu ka jing ban gedo jme do men sem kho jme ba men kta apo jong ki ko tra jisu bagi nyos ngau ya kejiban kenduk ujang me kutrai bagi nam hun bagi nam suk bagi sisong hagi yang kisam yaki dai bagi laban ai ke buram ken ai ya ke jingu syame boleh belakar khu yaki hakamen ban ulapan em ya kamen sem jong kiru kumjo ngidwai try jisu isnemen ker khuru narui pastor ba e jongi blong nang lamba khmat halak jaka balang tu lampan kop i ya ke jing stan badi ka jing sepang badi ka jing pendap ka jame umat sem kho jame hapo jong i ker kho i ya ka jing kesam hi jong i bar ko ka tai baka long ka jing kesam ka balong nong muna ka bakrau hala jang ka balang duai ru nam takinong sarai be jong i baro trai isne ban ker kho i ki ru pendap yang i ru da ka bol sem kho jame bang laban ai ka jing trelang ko trai jisu ha ka jing lam ni pastor idwai ru ya kan ta kinong sarai jing i bedon ha pedeng jong ka jing nyon jong ka met ko trai jisu ha ka jing khiamat ka jing no jong kerta jong ki idwai ya ka jing sne jong me pen khia no ki ko trai jisu baknang basa jisin bagi laban ai ya ka jing spri ko pura nagam ta ka buram jong me kan mau lem ko trai jisu nam ta ki dekhot kom ti balang ke ba mela khot ba mela jit ya ki ru ko rai bagi long kanong ya ka shalam ko trai jisu ya kinong sarai ba di pastoru ai ki ya ka jing long ka we ka jing in ki jing ba lang ka kam jong me penyok ruki ko trai jisu ya ka jing sem sem kerhui ke rempei stan jongi baro ko trai jisu ya long yin long sem jongi bagi long yin long sem jongi ke long ke ba em bat ki berhem tu isne ban persat boringi ko trai jisu bagi la long ke ba yai sarai bat ba yai duai idwai ru ko trai jisu nam taki project bar ki mission field jong ka balang ke jome ke badan hang te po paham jalabat po kha umrin isne ban kerkhu ko trai jisu ya ki mission baka balang ke bal penyeng ya ke jaka hang tu ke jaka Amin snei ban kerku ya ki missionary teacher ru ki badon ke benta ka bakrau ko rai ban pan priang ya ka tin bakhu jame ton ai ki ru ya ki jinglong mesim ka ba em apo jki ai ba jing bhabriu jame ko jisu on i ha ka jing em joki adon iru ha ka jing em jongi ipi baro kerku ya ki ka por ba ki jing skir baro ya ai ti ha ki ti bas bun ko jame pediang akrat e ki jing duai jing kerpa jongi map klet no ru ki pop kirkang jongi ba bon mengi persosi emalasi Mari kita mengiduai mengi khot kerpat akak keteng jong Jisu. Amen. Hai ni kepor ni amat pendap iki kam cukup balang. Dengan ni doai. Ko kpa jongi bahab neng. Long bok khoi ke keteng ke jong me. Wan ke hima ke jong me. Long ka mon jong me. Ha khendau ko bahab neng. Sai chi zin pat au blei. Nis ngongu yame ke jendon kat ke jome ke konrat leng bagis ni ke balek no ha ke jingem ke jongi bakom ju ko konrat bi leng ba jongani kata yo ro baro sita yo meri mi subar me bat ya ke jingem ke jongi ha ke kti ke ba em ben bol jome ban me dang ri pen imru yangi hadungan ke khalimat jongani ke no phai jongani ke sni
trai bi ni angu yeme ya ka jing Kersan baka jing Arab ka jing alam ka jong me haka bangi la yo ko trai bi ya ka ban pediang ya ka ne ka sngi ka ba khrau ka sngi ka ba kentang ka jong me sa sien pa bang yo ro ban mi na ka yeng ki sem ka jong i da ka jing kersan ka jong me nyai ngu yeme ka na makra ta ko trai bangi don na ka ne ka por haka ne ka yeng ka ba kentang ka jong me ya ka bangin yo ban syakri ban penon buram bad ban mane ya ka karteng ka ba im bar ka ba don bore ka jome ngadwai na magata ko torai bi he ya ka jing kerku ya ka jing pen kentang ka jome yang ilang ba jong ni ka por batu kerku ya ka we pa ka we ka benta ka bang yo ban pendap na do ka jing ruai ro ka jing pule na ka tien ka jome ba ko jo ko torai bi he tha ka ni ka por kidon ke ni ka jing ai ka torai ka bangi wan ra sa ka kam ka jome hot ko torai bi he kilong ke jing kerku ki ba mera kerku hake ba bon ser tap jong ke jing ke jong i ban ko trai bi khandiat ngi wan ra saka kam ke jong me nama kata ko trai bi tu isne ban kerku yaki ba ke nang krau bahang nu ha ba ka balang kan pendon kam yaki kinlong nang ka ban ban peniar yau to lai jong ginjan ka hima ka jong me ngadwai trai bi tu isne ban pengkentang yang i la ba jong ni ka por nakabur ka jong men sem ko jame ngadwai ko trai bi e ya ka jing kersan ya ka jing rap ka jong me ko trai bi e yau syakri jong me tan besan ibadon ka kubur ko trai bi e ya ka ban besa ya ka jing sisa na ka ktien ka jong me ha ka ni ka por no phai jong re ka sni trai bi e ning kong ra ya lo jong syakri jong me sa ka jing kentang ban pen kentang yu Pakawe ka kentien ka bayo ban pen sngau bayo ban bet yo sombai juga ketien ka jome kan long ko trai bi he ka jing bam ka badai mesiem na ka mata ka jing em ka jing barolang ngadu air ko trai bi to nang isne ban kerjan yaki ya i rangkat pakai yang ka semru bagi nang la ko trai ban ai kin syakri ya ka kam ka jome donar kharu a trai bi lamar ngi ka ni ka por ha ba kum ki kun ki jomeng yo man pediang ko trai bi e ki jing bam ka badai mesem hai ko trai bi e ya ka ngelaban bat ta ka jing mut ka jing perkat ka jing i bad bangin mi no na ka de ka jing ka jong me in yo ban lech la ka jong i ki sem ngin kan mau bangin ri kan dong bangin laban penun kam hakis ngi baro jong ka jing i trai bi ngam laban Klem aingu ya me namar ka jing don rekat ka jong me ko trai bi lambat kilong yeng kilong sem hapo ka barang ka jong me don ko trai bi e ki ba mat ya ka jing ele ha ka jing em leng ba ka jing pang ka jing sitom bar ka jing tenju o ki ba bun jaj ko trai bi e nei me metep ko trai bi e ya la ki jong ki breu aingu ya me ko trai bi e lamar ka ta bahaba me khot yang i ko trai bi e bangin long ki nong buat ki jong me trai bi ingin sgau thu ba me ko trai bi e ko mam long mem sa lawan ra ko trai bi e yang i bangin mat su ya kita ke jing ele ha ke jing ko jong i han ringin so komen ko trai bi e ap deng jong kita ki jing tenju ke bangi mat ha ke jing lenti ke jong i ba me long ko trai bi e unong elam bak rau u bala ban senrano la ban yalam ha selenter jong ke jing ko jong i hadu ke bawai no ka percaya Aduhai na mga takot trai bi tu karku. Ya kita gilong yeng long sem ki mamat ya kita kecing ha kecing em kecing ki. La kecing pang kecing sitom, la kecing duk kecing kadu. Trai bi itu long hasnda jong ki por baro. Gin yo mahat ko trai bi kecing jai. Kabada kabur kecing men sem ko jame. Tukar ku ko trai bi sa hisin pa. Ya ginong elam jong kabalang na dui pastor ginong syarai jong kabalang ke blong kitan membesan. Komju i dikhot jong ka komiti malang ba komju ko trai bi yo pai lang jong balang he baro ka we indon ko trai bi he ha ka jing long ka we ha ka jing long sitali ban pen kraw ya ka buram ka jong me ngadwai ko trai bi tu iste ban kerku ya ke lang commission ha po jong ka balang na do ka itang share ka balong commission jong ka jing sang kan thai ka amren bat ka paham jula
trai bingit wai ya kajing kersan ya kajing Arab ke jome ya kajing alam ke jome bak nang ko trai begini keleng kamishan kinang la ko trai bi ban pensu thiet ko trai bi ya kata kahima kaba me ko trai bi melawan wan bu akan ke patai madu isnei na magata ko trai bi kerku ya gini missionary teacher baginang la ko trai ban yo ya kata ka bor ka baname ban yalam ban sngotu ya gitu ku beriu ke badan na kata ko jaga bagin longgo trai bagi takit jing syai ibala ban pen syai hab deng jaga badum isnei na magata ko nang kersan ya ki ya ai ke ti haki ga met ka ko bakya kersan na barok ki benda jong ki jing ki ngadwai ko trai bi sa hisen pan don kan laban ni lama jong dengan por bad bangin samino nang ner ko trai bi ini omi rakat bag jing kerku ke jome do pediang ya ke bangu ya ke bakar pat jong syakri jome da mapi ki pop paro haga keteng ke jong jisu ngadwai amen ngini peteng ya ke jing syakri da ke jing ruai ke bah ndru pulai pada din katangin sayok sngo ya ke tin ke jong bleng kajing ruai ke nambar ke bandar pulai kajing id ba ublei a jing id kat ki duriau a jing isnei blaslei bau yap usim kajing im yap yangi ban pen im e bala ban klet ya kanis ngap klem yaro bala kum ya kani ken mau jiunom kat ba beneng katang sa barolai liki dikot kajing ruai ke bandar pulai Ching in kan kitu riau ching isne balasne pa uyam sim ka ching yam yang impan pen palaban len yakani skam kem yaro pala yakani ken mau junom kan pamboneng kadang sa hakal bari ki poliu ki ching cheliu ki buteng ban kinanda jong ki boneng ki layoka lan ban sleng ki por bajing it upay hangimenta iyashem hong ban ching su iyai toru yakap birthday kabarem tunang yanku Jisu kenram lakawalam rutura banyaleya mika birthday
하잔 바람 정미 간소우 Ha kebaning kong ai ngu yu blei ubala penyo pas sajisin ya kini kalat banglaban yeng ha kini kerjaga kabagentang bani simenta ban samru ya kaktin kejang ublei ngapan paru ya kejing skongu ya ka program komedi jong kabalang ba kala ibit ban ai ban tabiang yanga sajisin ha kini kapor ban ngai ngu ru yu blei namar kejing don ka jong u ya bukal kersya nga hapdeng jong kejingat leti jonga bangyo ekani kemet kapan kabakot jubakia ban ngapan pauru ya kejing sengungu ya pi ki para bengai nadok kilong kemi kilong pa ki bala kersyan ha kejing doai jong pi nakata jonga ban penyo ya kemet kapat kabakot jubakia play ulo jubab ya kejing doai jong pi nadok kastem arjar afaway badui ju blay balu jubab do kejing doai ha kejing kastem arjar afundrio Hi pastor ibelong ucaman jaga balang kublai sibun ya kejing pediang subha bat kejing penitu ujang pi yanga kum usyakri berit ban ai kaktin joblai ban ngasngusingan sibun apa piong ngadon ha kabalang ha ketukasngi bat suyo mensim sibun kinong syarai bit baro kibedon ha kani kanok paisngi Wada pedeng jong kejing nyun kemet ring lap andon kumni baro hakni kejing jong blai ki dekot jong komedi balang ki balong kakti kamon ketika diang kinong kersyan hakim taba per hakikam jong kabalang mapi kilong kimi kilong kpa ki bai ki balong ubut lum jong kabalang hi baro kawai ki samla ki balong kalawai jong kabalang bat ki hep ki berit ki balong ki besara Asyem yang kini kalat banai kublai pi baro haga kerteng ke jong trai banong pen im jengi uji sukres bat ke kubor ke bau blai ulasion hapo ke dok nud ke jonga ngalasyem nak ke kitab Genesis ke lenong ke baar fuar bat ke khot ke bahnyo ke tin je blai kong kum ni Te u Isak u lakren hau Abraham u kupa jong u bad ulong kupa jonga uru ulayatu hakmi manga kukun jonga hadin kata udong hakmi kading bat kiding handrai hae u kolang rot ya kajing kenya ai nguk thang kapang pedeng jong ka kubol hakani kanok paisi kalong Don ke baduna ublay ulong unong pendap Jehovah Jireh tunggu tuai try ni pendam pari ben ren hagi kejat kejong me akan ran pari ngap kemang ya kejing pesa kejong me dagak tin ke baim kejong me Pedon kam yalo jong syakri yoba malapan yang hani kejaka kapagentang tang utendong jing sawa tu kenta do ngading berhem jong me ya kermiang sentur kejanga yu teli bat ngit janga ka dot nun bat jingmut je berkat janga baro bat tu berhem ru do mensim khu jong me tu kerkulangi baro kibadon hakane ka ying jong me bat kibaskap ru ling ba jong ka jingkor kibor Bagani ka kubor ka nomlong ka bayat leno bagan mi na kawi ka skor ko ipat. Lebo mensim jong me ko kanran. Untray hangi iwe pi baro. Ni syariat ni IT ni pediang. Tang hakamon ka bakho jong me. Namar haka kereng jong Jisu ngi tuai. Amen. Kani galenong ka ba arhuar ka khot iwe hadu khat saw. Kaya thu yangi ya ke jing tenjo ublay ya u Abraham ya u ublay u lakhot balong ukpa jong gajat ben riu
babun berlin. Bat ka Sara ka tengah ju balong ka kimi jong ki jat ben riu. Henry kim sim la yok kun namar kila temen. Ki balas lam ki resgi kerta jong ki bat balawai no ya ka Sara bakal longkum ka rukom ki kintei ong ka dekot ka bakat we. Kumbau belai ula kular Bagasara kan sakakun. Bat kumta kala kayo Isak. Onda kala poi kendai pos nem kerta. Bat hadin jongki niki eke. Utau kun jongki u Isak. Ulang nang he nang san. Bat habangi puli ya kanika kitab Genesis kalau nang baat huar iwe hadu katsau. Kaya tu ingi bat ka heading jong kene hakak tin mereka tho ka jing tenjo ya Abraham ya ke ban kenya ya Ishak bat ngaperkhat ya kene ka por hakaba ui bau Abraham ulet ban ya kendu ya ke tengah jong ka Sara hadin bau blei wong ko Abraham tu shem ya kon jame bat ban kenya ya ka bamut ban pen yap ya kumukpa juga ying pitarai uncus ngap ya kakimi ka bakha ya Isak wala msibla tho hagni ka tin jong blai ya ki details baro jong ka ke jingja hapdeng jong kata ka jing keren joki hari jar ulakun bad ulakot ya ka lesi ha ka pormen mit ha ka ba Isak ulatia aka kamera daga jing skok ya kemensim wongku kemi Isak ublei ula keren hanga ban kenyano yu dukun ubai jongi ban kenya haulum yu ublei un sapen i kapat kemensim juga kemi jong Isak ka Sara nalor bakal yu kun onda ha bakal temen kerta menta haban ai no yu nikun ban kenya haublei baim kakun yiki umat jengka bat ke penergat ya kita ke umat lagi kemat jengka ban pen i ke mat susi au kun jengka Isak badaka por bakimi ngamadur habu Abraham umi naga ying ringkat bu Isak banyalam dau kada ka Sara ka ying naga jingkang ban bye ukun nganam ya kendu syuk pi kiptung ki kemat jengka kamla ban yam namarkan soy i kasatip ba Isak on soy i balai ke Jakum ni namar Abraham kami ya thu pat on ngasumudur onda lalaj lakan ja lal mi isu lalengep ya kata kajing ya di jong Abraham bat Isak kala rung seka kamra bat kelan nyar bakal yam le sigi marjan barpa kila balengok balai ke kini bajakat ni ke bajak ni jing jog Isak yo balai badon kecing yang beriu bat kikin tei le sing lamadur kuan ban bentingen ukon jangan mentau lalet ban IT haulum ngau beleu asapen i ban ngi ye kini kecing ja jok jing tenju jok belai ye kini long ying long sem bau tenju ye kecing jong Abraham u tenju ye kecing jong Sara tenju ru wat ukun jong Isak kinong tho ba kinong batai tin belai ya kani ka jingja ki penserim ya kani ka dur lane ya ka jingja jong Abraham ba Isak ha ka jing serim ba ka jong i ya ujisu lakum ba hajar snem tam ka jingja nadu Isak hadu ujisu ka jing penserim kelongkom ni ukun bait Isak ukun bait jong ka Sara baru Abraham ukun ubakila yo habakila temen ujisu ulong kun marwe jong blai ubait kaktin jong blai kaong tu shim menta yelo kun marwe jong meken Isak yo bamait gospel yo anes selon malai khat real ukun balakha marwe ujisu kawai perkadur ngabangi ihang ni ba ya kading nakamata kecing kenya Abraham lo ai ya kata kading hau Isak ban ba ya ketu kading hadu ban poi hatu ulum
baru Ishak angkat tin blai ula dai ban ba ek ta ke ding ban kenya la tip ya ke jing temu jong blai anda u Abraham ula shim ya kita ke ding ke jing ai ngu thang baru ula bu halor Ishak ukun jogu arhu a dekat bahan riu kajuk ke jing pasrim te da ka ba ubahi ya ke ding khna ke uji su ula leit no sya kata ka jaka belakot malai kli ya ka belakot ka kin Hebrew Golgotha ka wei pat ka jing penseriam ulum moraya blai wong yo Abraham tu khelei sok kari moraya tu da kenyai u hangta halor uwei nak takilum de halor jong uni ulum moraya bau Solomon ulate ka temple utrai ha Jerusalem bat ka jaka belasak narfna utrai kalong ka ju ka jaka uju usentai lum hal ha Jerusalem ha Calvary Golgotha ka wei ka jing penseriam ka jing IT ka baklamilek persya u Ishak ak ta por bu Abraham u yalam u wan kiu ta ulum haba kita ki angot ki wi samla ong Abraham to sa ma phi hang ni ngan kiu manga bu kun syate syau te ulum u Ishak ak ta por dei shu ukun ba syuba hat terpeng ulala ban kit ban ba ya kata keding kabala dei ban bu ya kata kejing kenya hang ta hol ulum dei shu uklong kena ak ta por ula sanu ula samla bat kalong kabasuk ya u Ishak banya le yu ba balai pa philep ni balai phite pi khobi ngam ni balai phipin bai ngakum ni pada de ni kijuk lete ngam tip syu ge ka banja lada tip bau kupa un knya la jong kun ge ka banja kini kijuk pamta le rei u Ishak ula IT mon soba baru ula sya mon soba ban sya te sakum bat ban kentiu yu halor jong kata kecing kenya alfuad kot bekendai uji suru ula IT ladi dak pendam maka mon ukupa ju gospel yu onisip ho kat pra ka wei pat kecing penserim nya kisya madha kapor bau Ishak ula tia hangta ha kecing kenya Badah kapor bau Abraham usim ya kata katari Bandung lami kelang brot kabala sakut ha kiding sya kelang brot kabala sakut ha kisya kabala simply ya kajaka jong u Ishak ujisu ula simply ya kajing im jonga bo jong pi da bo IT ladi da bo pong ya kapan sengat sya yones ka kendai ar bat ka bakadu ka jing penserim ya kani ka jing ja kiri kilai sngi ka jing yap bat ka jing ipat ka jing le so lum moria kala simpor lai sngi do bumi la lo jong ka yeng da sam ban le so do lum yo bol bleu la pani afu a dekat basau ha ka jing perkat jong ka kemi nadu ka to ka khlemat ka ba ukun jong ka umi ringkat ukpa banom yo isu ya ulayap balakaun lakhenya ka kasngi kepeningkong jokotu adong ka tin blai ka simpolai sngi ha ka jing berkat ka kemi jing berkat Abraham u Ishak lo yap lupa re ha ka sngi ka balai la palai mu na ka jing yap pada uji su lami pat ha ka sik balai kat kom ka jing tho ka bala pendam ya ka jing tho lupa iwe korin khasan sao hakmi kading bat kiding handai ha ei ukulang rot ya ka jing kenya ai ngo thang don ke ei re ke ei ka baduna ha kata ka jing kenya ti perkat para bangi kiding kini lara kading kani lara katari ru kani lara ha ei ukulang rot don ke ei ka batali kilong ying long sem jongi hagiri kisngi kilong ki beteli kajing ya long lang lani kata kajing ya sok lang si ying sem kam don chu iwe long kimi long hakapor bagadang don tang ar kamra kajing dang suk dang la bani sem ya kikun banya bam lang banya selok lang hanrei mentang la kham yo kham kot lanang penhe ya kiri ke kamra pergi kun ke layo la kejong ke kamra rementa nju ya kenduk syu ya kendu hakapor
Kajing ya bam lang, kajing ya selok lang, kala nang hiar no. Kajing ya meni lang, bat kajing ya dem lang, ban ya duai lang ru, kala nang peja. Pada kisnem arjar, khat kendai arpo hablawan ketuka kelam, kalapin kiim ya kirim pay kestan jungi, badon diwi long kemiyong, ani menu ngam ju yo ban peker ku penwai, hanrai menta balong jeseng hayin ngayok ban ker ku penwai, bad kerhem kirim pay kestan jungi, hakaway nagijing keren jong Reverend W.C. Kongwil. Hakajing sing samla sinot hak kepo deng long tangkawi kajing sing samla bar kabla kata bar kabla bat ha yang kata ka kubo jong I kabla sim na kajing ja jong kan bat abel habo bleu kli yo kan shano para jong me badi Reverend W.C. Kongwel ilabu ya ketika mat haki kun samla but no P1 jing sing sinot menta but no P1 jing sing Shanu ipara jongpi. Kini kiban hang ni kadang teli ke galeri kadang teli. Bat seni lu kadang teli. Shanu iwan jeseng batno. Shanu kiba jongi, shanu kiba ton jongi, shanu kiba jan mangi. Kidon shanu te hang ni jeseng. Bat kidon kikun kijongi. Kibedon hak jaga puli ke per hak ni ke jela jungi bat sabar jo ke jela ru ban ngit ske maki ru kidon hak jing sekri lang bat ke mensim jo ki yane ki snok lang bat ki kimi kipa bat ke jing kli kelong shanu ki kun jong pi kadon ke jing thli jo ke jing it para marjan hak ni kipo bat ke ya per sibut bat kita ki post them ki balai dan we orang bak akan mau sa ya kajing ong jungu nyong te to gini I ki para marjan ring kin ker kin rok bejrong kin rok bejrong hak we kaying bang lai stage put mori ngau balai kan ka kin rok bejrong ya kan ni kala jantam sai kaying japi man si hap ker kin rok komne kajing I kelaman kriat kajing theli ke bangikun haladi habangi pej sabar ke ibiang hanai hapo jongi ka theli bangya ksaj marway ngan pen kan mau biang ya una aman urang ba sipai unong sencar bakrau ubri udan haka buram bat haka spa kanam jong u re udon haka jing theli jo ka jing im jong u habo don ya ka met ka phar ka bakoy bakia usa nyang tholi Kibriu ke pej nak man haka bol baga buram ju baga jing krau ju Hari don ka jing theli apa jong u hang ni haka yeng jong blai bat pi ke sngap ling baga YouTube channel pino ban sim namar piong baga jing theli hanga kam don ka don ka ni ka jing sitom ka banga kitsa bat ka don ka jing so pisa ka jing sungling a bat si jing ro no jong ka met ka jong a bat ka don ka jing tuna haka jing em jonga kibri ke bapet janga ki bapet yangi kyong ani ibit ibiang pi te ibit ibiang re phim tim haka dot nut ke basha po don ru hak di kisi kiba kata ka jing thali ka don hapo jiki kamla ban pendap ya ka jing em yoki kila kloru wat ban thath no yala ka jong ka jing em ka jong ki ka jing thali haka ba ka jing suk kam don chu la bujli no daki egi ba pensok sat ba sok kardot bat ka bala lingku me jing bot berkhat jong I download ya ki egi baro bat ngim don ya ka jing suk we ubri uberuspa have a gospel jong Lukas lono bakhat ar khat lai ar we ubri ubang laman syam na kritin blay ka parsi spang uniruspa ubapi Waduh ni ruspa uang ko mensip jonga tu bam tu di tu lekmen tu lek sobha kat ni me download gege baro mereka sur kawan ami ubabi lada an chimno ya ka mensim jong me kini jong no kini ki long re ulong ubam long re ubha shoblei ka don kata ka jing theli hapo jong don ya kata ka jinglong ka bari ubha hakmat jong blei Don ke ri ka baduna nga I no hangta bangin perkhat
Yem ha ka berthai ke balanu lanu ru ngi ong ba mdap syu never enough nju dap syu lanu ru pi berkhat ya ka poru ki batrai kam terjam jo ani ke jing lengkot jo ka por jing stat jo ka por jing telun jo ka por kaya stat hadu kata-kata dan por bat menen ha bangi kedu yu bakha jo ngang ong kumno imei ong ngarum jo por syu mentala ki benai mi dan por syu yang bakapor kalengkot bat ngabe ya kapor bat habangi berhat ya ka jing yo jingkot ya ka jing be jing ya ka spa ya ka pau bat bonsin kat badang be ya ka spa kata ka spa kadang pet ang pet be si be pendam nang pet si nang pet bat kita ki ki pelong yang ni ban so dap su ya ka ru dap su Perkhat iki status jengi bat kita kejinglong jengi ni so 4 biang se ero. Mdap ya be se be ya ketong ya wa si wa. Ka kita bagai lanong menikong dekat Andre ko ong. Bila bet sibun dia bila lum kendiat. Pi bam Henry pim kedang pidi Henry pim jak sliang pi penkop ila di Henry amdon ubas ai bat ubayok bainong uyok bainong tang ban bu hakapla ba petlio. Tang hakapla ba petlio kamdap lanu ru. Ke gospel jung Lukas lanu bekat pra ke dekat baru ar ter ke itu. Barka kren spang uwe samla uborus pa ya ka bangla puli haka sedang ya kani ka jingja. Wong kunong hikai babhangan lek kemnu banyo ya ka jing imbam jukut. Bat ulalait chau Jisu. Bat Jisu ang metip ikikup. Metip kita kita baro na dudang hna la spell lendet lut lala lendet lut ya ki baro ban ngalalek lut ya ki baro Jisu ya sngo ya kini ki ru long sakawe medang tuna kom ki kersta ngisngo bakata kajing sekari blay jengi kalapiang bakata kabangi ai sekakam jo blay ngisngo kalapiang bakata kabangi alap ya ka gospel jang uji suru kata kalabiang ngiduwai nakam taki weipat kataru ngisno bakalabiang iwan man syakri blay man kaski utrai man kiski poya ngisno bakata kalabiang bat kumta ter hatu ngila juyet em hatu ngidon em ka jingteli hakanu nu kajaka bar ngasu tenat mene kini katayo hak singi utrai Amat banong hak ni ka mit mondi hak jing seng pli jong ka women's week. Ka jing seng te kalarwai ka tu ka team song. But so tanat ha tu we ilan badon hang tu bong. Sngo biang yala di bet ben ye ki we. Akat nu shisha sngo sirkai. Pada habor bang hikai ka tu jerwai ka tak ba yang ini ki kintin. Sngo biang yala di bet ben ye ki we. Akat nu sisa snow serkai ngidang bu sekendong kadok nut ya kita ki priority lane kita ki ki ba khmat jong ka jim jongi ban ngi buri ya ki nak khmat jong ublay ka kitab jong Samuel ke beningkong dekat khatsan dekat khandai hari usol bat kita ki breu ula riim ya agak bat ya kita ki ba batam nak ilang brot bat nak masih ki ba kham sngai bat eki kholang brat be eki barok ba bha bat kim penjot no khoi yaki Henry yake eki barok ke basniu ke bamdan kam yakata kila penjot no khoi bat Samuel uwan ha unius imsol buong habakumta ke kani ke jingpa kilang brat ka bahakas ko jonga bat ka jingpa kibasi ka bang yo sngo ang Samuel yo so balaburi ya kata ka jing kurup yung ya ki babatam ya ki bagan saitam ban buri na ka patay jaladi ang Samuel ke kata ka jingpa gilang brot hakisko jenga bat ka jingpa kibasi ka bang yo sngo ka jing buri ka jong so no Samuel kajing kok ngu bat kiniam ki basyabar kim pat biang hakabaka donun kadang bu iki ge bat ka perthai hakman ka basngo sirke yo Jisu ang hakabe kiski yang bat yangi ngam itu ya pi klet no nga pi ke baju trai baman
Haka gospel jong Lukas kelenong bakatsan. Kaya tu ingi sepang lightly ki jingja. Kawai ka langbrot ka balaja, ka suka balaja, baru kun u balaja. Blay udang wat ya ka balaja. Pat kata kalong ya ka langbrot, bad ya ka suka ka balaja. Ban pendam ya ka baduna. Uji su orang kini ke parsi ba utau kenrat ukloi ban ya ki kendai po kendai halum. Balik wat ya ka wei ke balaja. Baru try jengi uji su kuat balong kendai po kendai persen reu kuat balong sispa na ka sispa. Ka kente ke baja ya ka to ka suka jongka. Kam kuat ba ke kini kitang don kini ki wei pat em la biang em. De bandon lut baro kitu ke bala ai haka kum ka jingdeng ya ka. Ka mensim ka bawan pai na kata ka jingja. Haka jingpen keduk jong blai kum yo khon sarong auria. Leng ba mensim khun u pendap ya ka yin kesem da ka jingkemen. Ka beneng ka risabat ka chat kemen ha bala siam ya ka bala ja bodi we balawan pai ya ka jingkla ka mungun. Ban ngasno tenat cibun ya ka jingkren jeng irreverent EL Karmo Plang. Haka jingkren subjek haka jing seng sinot kabalalong hapo lai dengau ila kren ya kini ka subjek utrai ulong long up langbrot jangan nganam kerdu utrai ulong up langbrot jangan nganam kerdu balap haria ya kata sepang ka jinglong trai jong blai halor ki ke paro badai mo belong keran halor ki ke bro jong ka jingim uban pendap ya kata ka jing duna ba ka jing keduk jonga ba ka sidiu Paul sik Filipi ko ang tiu beleu jonga un pendap ya ka jing keduk jopi baro kat bakum ka jing kedai spa jongu haka buram hau kres Jisu haka hima ublei ka jing duna jopi kamde ka ram lemni ka jing syaram hari kedi ka jaka ka ba biang tam ba bat ka kabu ba ublei ben pau yala ka jong ka buram haka kitab ke baar kisim lanang basau dekat iwe dok sau isiam hangtu ya kawe ke jingja sepang kawe ke riu kentai ke basyaram bat haba kini kinong airam ke wan be ka ke wan thlia ka ke wan berngem ka mon la kapor pagade ban sino ya ketukaram bat kila berngem balada pamsiu ngin sim kini ki khun jong pha bat ngin di ki kum kimrau ban pendep ya karam jong pha bat kini ke briu ke lalai ban yam hau Elisha Bat kongko beriu jauh belai tu isna yanga kini ki beriu kawan be ram yanga. Bat Elisha ulong padon ayu hayeng. Kau ngadon tang ki kiu teli bat kompiang kendiat. Ong Elisha kele ra yak tu ki kiu teli bat ai hang ni hanga. Bat lada 4 dap ki kiu teli ki lepan ki marjan marpa jang pa kini ki ba marjan pa ki kiu ba pan yo ban pendam. Balong kak tinju belai, bat kompiang keladap habarok kita kikiu hadu ba amdan kiusu, bat hadin ba amdan kiusu kata kompiang kalarangat. Ublai jongi umdan kam ya kecing bon jogi retang bancu IT bat pan pendam hak maju. Hak gospel you earnest kalau ban riu dekat iwe dekat sau. Andru ong kini ki santli ki pu bat arli dok ha kilong ayu hakamat uni upai pa ya ka baka jingsing katna ha kini ke janmit kan pen ya kata ka musical drama halor jo kini ka phang ban ngi ha ka kti jo Jisu kam don kam ke ka bon pa kat ni re ka don kam tang ka jing IT ka jongi ya Jisu ngi kan mau ya to ka jingja ha ka kamba ka benikong mo Jisu lale Bad haba kisi senran kilawan ban ud hakamat jo ke Mary kiong Kim Don Wanshu. Bad haba ke Mary kalalek ban yatu jo Jisu, bad Jisu lo jubab kom tu. Bad ke Mary kalalek ban ong senran tu ko ngu. Bad tu ngai ya ke ke bukan ran. Baru Jisu lo ong ya ki tu pendap ya tu ki kra ki batali da ko Baru Jisu lo pen paung ta ya ke gamba ke beningkong ban pen kela wan ya kata ko hakakti Jisu ke bambiang ke bamdap ke baduna 800 palat banyak kabar ngidon kam from not enough to more than enough
sengongu bat sengongu honru ya ki kiu teli ki badan haki jing kesam jengi ublei upendap ki kiu ki beladap dak maladi ki jing sengo biang lut ki jing sengo don lut ki jing sengo start lut ka bamanga ka sencar dai habu pediang ya kita usngo bagilong ki beduna habu pediang ya kata ka jing telot jung usngo ha kata ka jing long jung ha ka jing semen sim jung usngo ya kata ka jing duna ya ka bengyong kata ka spiritual poverty bar ka gospel Matius long masan ka tho ya kata suk ki bedok ha ka ben sim na ba ka jong ki long ka hima ki beneng walam ya ka jing kerku bau blei un kerku pi ki kamba ki ja ha ki ti blei lagalong ka jing na ka jing start lagalong ka bor lagalong haka kamyo kamkot baro haka jing duai bad haka jing IT bad haka jing ngai kejong ngi hau belai bad haka bakmi lenti ya ka jing penslei kejong belai ya ka jing IA kejong o ka jing IA belai kamlong ka basam kendiat ken bau hai kata baka jing IA jong belai kam dek installment ban su IP kendiat oh haka ni ketiyongan ai kat ni lasim tiungan ai kat ni hau tawi berangan ai kat ni blei jengi habu ai ka jing ai ju ai kendiat haba upendap ai kerhai upendap ya ka mana haba ki khuni Israel kimla suban bam ai ko no mau sang hada bagi mla suban di ai gi ka irkial hada bagi mla suban bam kilak tha wa dia ka dok juki kedang sakut sa hasintur kedang bam sa ya kata dok ala bau blei upen kia pura ban ngim julap na kani ka tin jo blei habau ji su upen kia habau blei upen kia iki bre ju oh lek chua kat ni sawan pat akani we tiong sepen kia sakwe de ka pat tu blei upen kia pura met bat men sim habau blei umam lot par kan mau su ya kitiging palat jengi baro habau aibor upen kup gabor habo pen kup pen pong yang ni dak kabor u kelong ka bajanai bat upen pau ya kata hak jing telot jeng iki breu ka ba art korin khat ar khandai ko ong tiu long hanga ka jing IA jong ka dak biang nya me namala penjana ya ka bo jeng hak jing telot dak ka komen namar kata ngan kham le thau brom hak kita jing telot jeng nang ba ka bor ukles kan yok ban song karai hanga hakmi ka ding bat ki ding hande hai uko lang rot ya ka jing kenya aingo ka jing tenju ka jong blei yo syakri bi jong u Abraham ka siti bini ko Petrus long no basau khat a khalai ko ong ku hep bi tu wat sngo palapi ya kata ka jing tenju ba me ding ka bahapi ka baja ya ka ban tenju ipi kumba da ja khlak hapi rekat kumba piyok bentalem na kita ka jing sya stom ukris tu kemenno bah kata kecing penpau ya ka burom ju piru penyok kemen da kecing kemen bakrau u Abraham ulakangu ulara ya keding ulara ya keding ulara ya katari pat lalam ya kunu sia kecing kenya toy haladi ukun hapok ladi hatu ubele ubren paun em ya kata kekam jong u boleh u Abraham usung tu ya kata ka jing temu jong blei baru kun haladi ya ka bawa haban penyap lo jong kun balak hamar wei ke jong pat ka sti ka ba siki korin kalong kumni ya ladi tu yet pi lapilong em ha ka jinge ya ladi tu prang pi hatu pim itu ya ladi bau Jesus Christ udan pi lemda pilal long ke belakang tak no ka jing temu lupa u blei ya ka jing pedap unong mi bujli ublei ulat mul pa nakam tajong ban no tajong pi ka jing theli jong kata ka benta ka bakong san ka jing kenya ka de ka lang brot bat ka de ka jaka ka babiang bo boleh pendap ban pen mi bujli ya kata ka batli hak ka khot ka bapra jong kani ka kitab Genesis lenong ka ba ar ka yathu yangi bat kong kum ni bat o Abraham lo itu kukun ublei un penyok lupa hi ladi yo kolong brot haya ka jing kenya aingu thang kumta kina yang lait no barang ringkat wisak chukpa habu i ni ke bro bedon Henry kadon hangta ya ka jing teli
Ndu Abraham haduk kata ke kalimat wong ko kon ubelai on pendap ya kata ke jing don kam jengi bad ubelai adin jong ni ke upen pau jadi baru Abraham waingu yo blai habu I ya kini kalang berat ke pasakut haki syak haki laul bnya baru la shem ka baru la kenya aingu ula lau no ya kijing te na ukun be jong u bala pelayu na kijing yap ula ra ya katari ban sabandung bad Jehovah jai re ublai un pendap un penbiang haduk kini kisngi ong dekat bakat sa kajing yu lupai kajing pendap ke basisa kajing la jong beriu bat ki bakan jabar thai kading bat ki ding kim long ngi biang kading Henry kim biang satia masop span ya ka pop jongi ka don kam yau ko lang brot ka jubab hangno ka lang brot la jubab hadin bun hajar snam bat kumba hajar snam tam haka testament ke batmai haka bau Yohanes nong pembaptis ukdo syau Jisu baduang hakmi ukon lang brot ublay ubakitno ya ka pop kapatai Yohanes we arkondai kajing tenju ya kajing syania haka ke bamtip u Isak usul thu badan ke ke bodona kum tau la kran sukpa u Abraham u kata kajingnya ka olong ka bamla syu ban perkar haba mdon kenunu ka dak kashin Hadai habu syania bu ngit skam boleh haka kelimat ke bu rai kakti bandung penyap ya lojong kun lawan kajing sawan da peneng ke bong sange pada ombu ya kakti halo jong uni samla pada bangi pai sala ka jong kajing em bon sin ngikili manu ban pendap ya kani kajing teli jong kajing em jong ha manu ban pendap ya kajing teli jong kajing idei jongi sing sisam mano ban pendap ya ke jingi dei jungi bat ki bahing masam jungi mano ban pendap ya ka balang ke jong blai ha ba ki ben ru menta ki dang theli hangnu bat kumnu ki long ki jingli ki bam kutchu kata ka badana kata ka bathli ka penken mau bat ka khot soba yau kenra jungi bangin yo ya ke jing pendap ka bapla ke jong blai lenyar kumalenyar Isak perta ya kajing perta kumu Isak uyoi unuk pa burai gading bad gading badu perta sukpa lese da kajing perta ke baum la su ban perta ya kajing kan ke jau ong kupa hangnu kata bad ka khot ru yangi ha ke por bangin ke perta na tu ka not bangin mesim baru bangin tep o Jehovah jare ulang pedap ya kita kabat teli ke jonga ulang pedap ya kabat teli jongi pada ublay jongi un pendap kidau ke jing teli ba ke jamesim ki jongi kelong nawar bonsin nyebe seki ike jong ke pertai ke kitab jog Jeremia kalau no baar kat lai ke ongkom ni nabaki beriu jonga ki le artli ki jing sneu ki lalendet yanga ka umpaliu ki baim bat kilas nai ladi ya ki pukri bapai ki bamla ban pensa bonsin ni mare sikini ki bong kita ki ong ke broken system nene kita ki ki lapai ni percang banwan ya ki jingrap na kita ki balapai ban ngiklet banwan syaka khamat jong oblai bonsin ni bu ya ki bakmat ya ki bangi sodon kam bat ngiwad oblai hadien Pat ka kitab jo Jeremia kong ki breu ki le ki atli ki jing sneu ki wa ki ki ompoliu bat ki snai la di ki pukri bapai ki bamla pan pendap ka wei ka jing klot bat ka dau jo ka jing theli ka jing long ban sen jengi klong namar bangi bat ngi yat rengkat bat ka ni ka perthai bat ki jing ko abrai jongka ki breu ki bapai jengi kyo ani pite itanat bapilik jeseng bat mensua hapor bangdang samla tang syat surok kila perta kina sadwai lemmo nam ta jongi bat ngangit skam ya phir kunju bat ki ong ya phir sadwai lem na kam ta jongi bat ngong ki ho ngan duai mangi ki bidang pop idon kam
ban don kam ya ke jim khut ke jong balai ka shi ke rum lo no pra to ka ban riu namar ke jing mot bra jo ka ta do kalong ke jing yap hada ke jing mot bra jo ka ta mesim kalong ke jing em ke jing sup kan ka wei pat ke jing thli ba ke jam mesim kalong ke jing le bom sut nyo ya ke jing em ka ba ke jam mesim ni le bom sut nyo te yong ka tu ka biang kam tu ngan le jesem kum tu kala biang ngan shikri ublei kum tu kala biang ngile bom se nyo ngim tay ya kata jikim ka ba ka jam sim ngakran ya ladin ne kong bat pun sin ngilong ki pri ka bale bom se nyo ya la ka jong ka jing im ka ba ka jam sim ka shiti shik hebru lo no ad ka ni kong om ne na ba kum ta ka de yang iban kham pen sha skor ya ki e ru ka ba ngi yo sno yo ba kum nu kum ru ngi tu no lagi yo bakum no kata kajing mani kajing nget jangi katut no suki da kajing tan jo kini ki eke jo kapatai at ka pelongi balong ki bam sutnyo ka wei pat kajing bam sutnyo kajing kalong kajing bam pla kajing ye ki pop jonge kajing roi sa malai pu ar kat balai basau ye thu yangi ya kata kajing long ka baspo jangi ka bal set pat skap jar kum ki shi ka balaman temen bat ke jing terkong ke ba jam sim ke tin jo blai ka khot ni ha ke ni ka nok pai ski bantai ya ke de keduan jong ke jing knya jing ai ngo jong i yo blai ha ke ta keduan ke bo blai khot yang ni bada ka jingen ke baskem ngin yang ha ke ta keduan langi sngau tu ba ka ta lang brot kamdon satya ha ke ta jingnya hadu ka klemat ka ba hadu saban rai ka ti ban knya lo jong kun te keduan jongi bahaka por berka klimat hat ka ya ka por babiang ublei uben pau yala ka jong ka poram jongo hapdeng jong jinju ki map eding ya ka jing em jongi ka bangi ka du shimet la ka jong pi ka du ya ka jing tenju jong pi la ka jong jing ju la ka jong jing duna jong pi la ka jong jing thli ka jong pi ha ka jing em jong pi ha ka jing de jong pi bat ublei blay wah ngi kata kecing tunjuk bagi lawan sya ngai ban sya ni hak kecing yang mau blay pedang ni kamon ke jong u tu ai ba keding hak keduan jong blay kan yai me hak bam jukut cer bam jukut pai show blay se kecing kala bamut ban bread no ike pop pi bat penchat bor ngi terang ban ngam jeli ke ka tin ke ba em jong blay ka belong ka bor ban kersan ya ke jim pi bahkan tei ya kajing im ke batli jonga bat ke jong pi bahkan pensan yang i ha kajing im ke bakanya mesim blai nak ta buram ju amen to ini duai ngi ben pau kajing skong ye me ko kan ran naman me sha skor ya kajing duai jongi ha ba mekran ling bau syakri barit jong me ko trai ya kani ka kubur ke bakrau ha padeng jongi ha kani nok pasi pamami u Jehovah Jireh men pendap ya ke jing thli ka dot ngun bat ka men sim jangi men pendap ya ke jing terkhong jangi kum ka balang ban men pen sei sok ka hai ru ya la ka jong ka balang ka jong me tu kar khu ye we pi khot jong ka balang ka jong me ba jangi barok beda ha ke ying jong me bar kita ke bi asgau ya ke ni ka tin be em jong me pada bangi mi na ke ni ying jong me ko tu hai ngin yit ya ka maladi ka jongi ban ngin wat kmat jong me bat bangin IT simi ka buram barok kolong jong me ko kenat sim seli atrai Jisu barok ke borong ais me bidang ini jing dua jengi hak keteng jong Jisu ngi dem ngi dua pengipan ngi barok amen to belen kerku ya ke barok bangi le pendap in pelwai no ya ni ke jing seng ta ke jing ruai pelai spa ndre popra ka jing ruai pelai spa ndre popra pada dim la dep ruai ni ruai nga suba sibun ban katpa pastor pe jongi reverend dan sim itu papan bu hak jing duai baru bersepelai lakin cukup bat penuai jing sok jing jat thai ngalawan yami bun sin ngaklet pen ban jing e jong me atrai yang akam sem lendet tang ujisu balak ban penhun ya kam sim jenga ro saud lagi dekat ringkat ka cross ke jing ruai ke belaspa ndrepupra
phải chỉ sự thang hạ mi ngã sớm chính sông chính men sa rom sa neng ngao van da sem tang ha mi ngã la shem tang u chi su ba la bên hồn ya ca bên sim cho ngà trình yên trình êm trình men bạc rao Giêsu mê a ngà trình sông trình cha thành ngà lao van ya mi un sin ngà khen ơn ban trình yên cho mi a thoại ya ngà cảm xem lên đen ta Giêsu ba la bên hồn ya ca mình sim cho ngà trình yên trình êm trình men bạc rao Giêsu mê a ngà ôm ca birthday ngà la đi chính slia kim la bên đô kỳ vây kỳ lan ngà la bờ sang kim ya ram ai Giêsu ba la ơn hồn ya ca mình sim cho ngà trình yên trình êm trình men bạc rao Giêsu mê a ngà chư vang trình sơ vang birthday ngà cơn tát ya mi thoại hà du trình hai ba trong mi ya ngà bên lòng thêm mai tang u Giêsu ba la bên hồn ya ca mình sim cho ngà trình yên trình êm trình men bạc rao Giêsu mê a ngà ngini duai blay buk pau jungi ba beneng ya ingu yeme ba mela don kat bat ngi ek ni ke jing seng ke jungi bat ki benta baro jungi jing shakri ke bangi ngi ayame ban ngi pen pau go jing songo ru na ka benta ke ni ko khubor ka bai temen besani la pen sngo pedeng jungi ba blay jungi ulong blay Jehovah Jaira uba pendap ke jing don kam ke jungi baro kham tam ke jing don kam ke jungi yo lang kenya namar ki pop ke jungi ya ka bola kular halor lo moraya
bat ya ka bala pendep halor ka ding phna Calvary ngida aingo namar ka ding phna Calvary bat ka jing yap pli ka jong Jisu bat ki jing ker khu jong ka jing map e ka bangi yop diang lembat ki wei pat ki jing ker khu ki bangi ma de ka jing em ka jing dap ka jing biang ka jing pen khia ka jing asuk para brio bat ka jing et ka jong ka kam ka chome ban shakri me ngida duai ngida kerpat ba ka ni ka khubor kan sa bat ngi bangin yai ken mau ya ka jing et ba ka jong blai uba pendap lot di ka jing don kam bat la don manu ha ka di ka jing seng ki ba don ka jing duna hang no ngida duai ba ha ka ni ka por ken ple la ka jong ka do not bat ken mat e ka jing ker khu jong ka ding phna Calvary ban shlai ker hai ki do not ki jong ki bat ban pendap ru ye ka jing em ka jong ki bat ki long yeng ki long sem ki jong ki kum ka balang ko trai ngi don shibon ki kam ki leng mission ki jing shna ki jing tai ki jing seng ki ba he bingin pediang trai kan rat ngim so sarong rengi penrit ila dia khmat jong me banong pendap ko trai ki jing don kam ki jongi bangi ngidang la ban shakri me ker khui ka balang mauro ka jongi bat ker khui ki para bangit bi baro lembat ki wei patru na ki wei pi ki balang ki bije don rengkat ban ngi na ko wei ka por pendap mame ko trai ka baduna na ki shangkit hiar ki bakar hai jong ka beneng ngai ngu eme ko trai ba mela don rekat bat ngi kerpat men ker khuyu shakri jong me ba don kam ka jing pen khia mela pendap kar hai u ko trai ye itmen besan ramsdam ba de ka yeng ka sem hiru ye kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong trai ba undong pen em jong yu Jesus Christ ka jing ai ka jong Jesus Christ su ba trai bat ka jing e ba ka jong blei bo pa lemba ka jing selok ka bat hyang ka jong men sem ba khoi kin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat ki reu ngai ru keleng satlak ka ni ka perthai menta bat shadow ki arta bom jukut ru amen.